da ka jingang not ban penbahas isu ya ka dong bat ka than kham kerpang ya ki samla wat kam bat ki samla pule ka sengke su na North Castle Hills District Unit ha ka jingalam jong samla federal kharkamni beriu president baru samla James Hitler mo phnian beriu general secretary ringkat ka jingidon lang ki dikhot ka seng ka balong ru ha ka jinga ai jing kersan lang jong ki nong ilam shnong bat ki bor pnia school na ka than nong po Menda kasengi kilalet bania kendu yau Deputy Commissioner ke District Ribhoi u Abhilash Baranwal nak benta baniakran halor ke jingdon kam bandonno ka MPSC Examination Center hanongpo kenang bagi samla kinsuk bat om tang kata Henry keladai ke por ba ya ke MPSC Examination Center ladai bandonno Haribhoi namar lada Kenya ke jingdon jong ke MPSC Examination Center ke Bahajan jong ke Ribhoi District ka dei hanong ba Shillong bat ke jingjangai jong ke nong ba Shillong ka penlong ye samla ban mat ba ye ki jinge namar la debu ha ki jingkhen ban poisha nong ba Shillong kum na jirang bat khanapara ka jingjangai kamduna ya ka shispa ar phau kilometer nangta na siang ka jingjangai kamduna ya ka shispa shipau kilometer bat la de khen na gi than molas nai ka jingjangai kamduna ya ka hnyau phau kilometer bat kumta terter bat kani ka juwan ra bha ya ki jinge ya ki samla kum ka jinglut jingsep ka babun ka khata ya ka por bat ka jinghap ban mat ya ki jinge ha ka jingdhang kali ha preng sor Shillong shushu ha kani ka ju ka jingtho ka balai show Deputy Commissioner ka Ribhoi District ka sengke isu kala dawaru now Deputy Commissioner ban pej kham kerpang na ka banta ki samla ka district ha ka bai dei bat ka rukom thungkam thungjam lengba ka District Selection Committee namar ka district kala don shibun ki samla ki bala nangla stan bat ki batre shitam Tunggu sebut ni fikir lat pakai kubur balak ban lang dengan kubur bamta. Nak kalian jika kasih student union not kasih district unit lengma kene ka step hakaba nyayo ban onra ban ye kendu yo bisi nomor ke ijinge di samla ijungi kiba tep kam lagade MPSC ne DSC. Ora pawai pakai MP exam center ila dawa bat nilai keren bot bisi ba kalde gapor kaya kaba along don kam kerki bagi samla jungi kila don kam ka examination center lajong joka MPSC hangnya po no po namar ke ba nisham bat nilap ba bun gi samla gi jungi nisham jinge iskat dei nim perkhat tang kini gi basa arut serok hereng hap perkhat di samla wat kam wat jam ke bede ni gi than bejingai kumai oi gi than jirang gi than umdan gi than siang mahoti Gitan malosnai ki kilometer ki bajinga ki hab ban be Shillong akaba ni shibun gi jinge ki long ba habangi lecture sor Shillong mon be for exam kabadon kino ki exam ki center ki long ki bajinga bat ka chem jinge ki khamtam ha ki jing block kali nolor kata ki jinge phis thu ba ki samla jo them Ribhoi jingi gilong gidon kindu jinge bun sin ro hakalek kawan bat kadai ro ya khamtam ki kali bat ki jinge jung ki jinglut jingsep teng ke exam ni stu ba kadai men step ki haban be nang step nala shnong takadau ngi la kendu yo bisi ba kadai ba un ikran ba ucis ke tri ba ke ora ka examination center jo ke MPSC hang ne po no po bat ke bang yo ban ikran ruk by day bat ka DSC hak babun gi kam gi bala sateng gi bala bun gi samla pule kila tep ki kam ba per henry ka exam kalong ka baslam tapi dengan bentaru ulap ni kijinge Henry ke kijing kerpat kijing long ba ailat ban le kham koloi khna ba ki samla kijungi kinyo ya kalat hakba kinyo thok koloi kena exam DSC bat ni kentu ru by day namar ba ke isu lengba ke isu sengkimihi ladawa ba kajing thok exam kadai balong ke bakhut ke basuba lengba ki Om Arshid bat kumju balong interview ru ba kadai bandon rengkat bagi kamera kata kadai ba yang layo untuk show DC bat udisi ru ulah kubur bat ulah koloi ban but ban persang ban lek kenono ka bukut ke suba kena majing mentoi hi kandai gi samla jong kedong ke them Ribhoi jungi hi krismu ke Carnival Fest ke Henryo ha umsning Laisni lenter Kendai Shipau bat Khatway Jari Kurisau Arhajar Arbusan Hamadan Umsning Town Dorbar Labu ujing temu baka pisah bami onirap syaga school Umsning Town Dorbar Secondary School nalor ka bam gadi ka ba on penbang pensinyam kindon gijing penbernya na kinongwai bapau ka jela ka hausi bumper ka lucky draw bat kiwai
wan sepi wan ma abahi kata masaste tang bayarap ia ke school se nagbantai ke jingtip ki babania phone hagi number Henry not kendai arnyo line nyo ar lani pranyo non Henry sau Henry